sa chisin pat nga ai kuble ya pi ki parlok barok ki ba page ya kani ka channel te page ha kani ka video ngat pen ia pi ya kini ki dewai ka bangala depsna na ka benta ki jingpang ba per te shwa bangan ya tu bat batai kini ki dewai ni kong nga ai ngu ya trai Jesus Christ u balong nong pen im bat nong suspa jonga bat jong pi nga ya tu ru ya pi bangadei unong ai dewai bat nga sumaru ya sibun jaki jingpang ki jing system nadu ki jingpang kansar jingpang stroke jingpang tet jingpang tersany uric acid gau ki ba pang khlai ki ba sniu khlai ki ba don mau khlai ki ba don mau sang ki ba don jaundice ki ba pang at do klap ki kintai bom don kon ki ba the bale ki ba don sis ba don pai don appendix ki ba mi knyang ba per ki nyang khaj ki nyang thole bat ki ba don tonsil kiwei ru ki jingpang ki jing stom nga sumar pun jat da ka jing ai ka jong Jesus Christ te ha ka ne ka por pe kini ki dawai ka bang lasna na ka benta ki ba pang stroke pang tet pang tersany ki ba pang mat nang ta kini ki ba don uric acid te pe ka ne ka wei ngala dep shet dep sna ka ne ka wei ngala dep shet dep sna nang ta kane ko wai tengala shet ngala sna ya kini ki dawai na ka benta kita ki jajing pang ke jing stom ki badon stroke pang tet pang tersany uric acid gau bat ya ki ba pang mat telada pidon ya kita ki jing pang jing stom pidi dakine pin sajam te hakane ka video ngam sem lala ban pin ep kumno ban shet ya ki dawai namar ba ban shet ban sna ya kini ki dawai pang stroke pang tet pang tersany pang mat uric acid gau te kalang ka basimpor hadu ka kata ban sna ya kini kala ban simpor hadu laimit lai sngi te kalong ka bastom ha ka simpor bha namar ba hap sna ka wei hadin ka wei ka babun rukom sna ban kle ikine te ngasupen ha kana ka video tangi ke dawai ka bangala depsna baki adai na kabenta kita ki jingpang ki jing system te lada pi ngau system kumta pi don stroke pi don tersany uric acid gau pang tet pang kloj kumto pi di dakine ki adai bat pin sajam lada pi di da kine bat lada pi kwa ban keli jing keli ban tip company aro pila ban komen yang aspo pila ban keli jing keli bat lada pi ngau don kamro pila ban phone yang ha une nombar ngan IP riu kandai not kandai rusau ar nyau lai nyau riu kandai not kandai rusau ar nyau lai nyau ko bahasa pun ha une nombar lada pi ngau don kam khublai shibun